Kalong siya kasngi kapasajin kan mau haka story jong ka school Sunrise Adventist Secondary School Lumparin Kendoso haka ba menta kasngi MP ka Shillong u Dr. Ricky A. Jason kan ulala ban pli pai ba hadu atli ki kamera kelas batamaya po ketika school kum ban pente pai ba kini ki atli kamera kelas ki dei ki blasen yang sobha daga seng Hills Farmers Union sengme bat ka World View Impact India haka ba daga mensim ka basngur kila yarap kerpang ya kani ke school si benta man penyo ya ki kamera kelas ki papa ka na ka benta ki kena school la sak hilang ruah kani ke sngi da ka jingdon lang UMDC ka mahati uba kinjo rangtong UMDC ka umroy uba isne hing u president ka Hill Farmers Union uba commander Shangpliang u general secretary uba Alphonse Carcentio ka kong iba daphun shisha bla kabadai ka managing director ka World View Impact ginoy kay ki kena school bat ki nong shong shnong kathan Kendoso haba ken kulum ka jingno jingsap bala pulut da kitay ki arteli ki seng 3 months ngobha kalakot siya ka kandai lakduna kaba kilaya sinyang shibenta ban kentiu ya kani ka school puli penyeng sabi penyeng betul Pentia. Tahu betul biang tak. Tahu tu udah sabi upana kaliang jauh. Hill Farmers Union rengkat bagi kongulan iba di MD juga World View Impact perawat rengkat bagi administrator school di dalam lekor sakhi ya ke play ya ke school urin berku ya ke school kumba kata gawin ke bana kepala agar bor jungkal air kal kriap no ham tu ini ya kejin don kam jong ke pulih putih pat ngem la pandan ya kata ke pulih putih kalong gawin nak ikhtiar ke don kam yaman away gawin lagi basyong asong ne no kendam kalong sisa ke ikhtiar ke bor ke begina ya ke pendon kam aman lagi klemat jong kajing ke jong ngidon haka bakum kanigaya kapor kaba klam kajing nang jingsta kalong kaba ethan pat bunsin haka jing duna jong kajing nang jingsta laju nyonben laju banben ye kibabun bat ye bakum kita ngi syam kamtam hagi kapur jong kani kajala ye kejongi hai jing ya nanti jonga ibadang kindiat Nai ni kendiat senam, bangayo panlek panrung segi kaput kejongi. Natap daga mensim ke basmukia. Aga bangai sisa baik kita ke basyong ni kaput. Ke bakin palong sisa kum ki dengkper aga di sisa. Jaga di gari ke bakin kejongi. Ke basusi kalong baki day patru kita ke basyak ben ke basyak nyon ben akibat pun kibenta, bat naso ketika bor pan pau kajing semua kebakram, ya Hill Farmers Union ke World View Impact bat baru kibenan benta, ban shim ya kene ke senjang, hakabede bat ban kentiu ya ke pulih putri, segi tan kapun, kobe shibun sejisen Hill Farmers Union, ya kene ke jingkit kabakia gopi don ba next time ba lengba kini ki arti ki kamra school rangkat bat kini ki bladong lepa nange kanong ga jingkerku ya ki khna ke ba shong basa shagiri ki thain kaput ke ba bon ki hi khon jong ki nongga kumbang itip aga jala ga jongi phakoi na ki spa yong ba ki nongra rei sosi padu kelong
Dei kini kiba la sha eben ha kiba bon kibenta rei sokman bagidon hangni ban sakhi bat ban yathu epi ba phim long marwe kidon hi bole umju eno uthau kila kenti uple kila ubo yakajing kit khle agi kattu katni ban le na dunta jompi bat sechisin na sunong I will uble nam tak il farmers union bat kabol gi impact bat korok kibidon benta akaban sakhi yakni ki atli ki kamra jong kani school but sakawai pat kamat kama kwa ban kran hagri ka por kalong habang I yek tikawai pat kajing tho kabong ngede ki khon jong ki nongra yeru ki thang ban yok long ki doctor ki engineer IAS IPS IFS pat kibai de mano ban yarok ini na don ni wei ban ong hang te ban kan tho na so hang te la di ban ong ru ba I thang ban long ki nongra ki basta ki nongra ki shampang namar kung ong lada pun tadi doktor ki engineer ki IAS IFS manu ban bersahabat ya ka kho ka jongi mo lada khan ki nongra kai ka ki don kam hagar ri ka jongi itip ru pagadi ka ri ka jongi wat apro ko wi shispa kidai ki ba MC garap karyang ngim de ban klat wi ka wi ka shisha pagadai ru pat ka jala ka ba kalyang jong ka jisnga na kalyang jong ka pam ka di gidon shaki banta ki ba shatrai do gidon shaki banta ki ba shatrai do kalong kai kai ka ba perlengo pun ki bat ki nongra haga ka jala ka jongi ka jingkli pat kalong kumno pat ngim don ka jisnga haga yang ka pam ka di